Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Khasi Students Union Nongthymmai Circle ka la pynrem jur ïa ki riew thrang snam kiba la dkhat jubor ïa ka jingim jong i Hep Insaphira Lyngdoh Mawnai, iba la jah ha ka step 14 tarik u Nailur 2025 na phyllaw ïing na Nongrah Nonglum Shillong, bad ïa ka met jong i la lap ha ka step 15 tarik u Nailur na kawei ka ïing kaba dang shna ha kane hi ka shnong. Ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor, ka KSU ka la dawa ïa ka tnat pulit ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah tad haduh ban da ïoh kem ïa ki nongleh kam bymman, kumba ka tnat pulit ka la duh thiah duh dem tad haduh ban da ïoh kem ïa ka Sonam bad ïa ki paralok kiba don kti ban pynïap ïa u Raja ha Sohra. Kum ka KSU Nongthymmai Circle ban pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw eh shikatdei ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba jia ïa i khynnah iba dang 4 snem ka rta hangtei ha Nongrah, ha kaba mynnin mynstep na ka liang ki bahaïing bahasem kumba phi la ïohi ha ki lad pathai khubor bad ki social media ba na ka liang jong ka ïing ka sem ba i la jah noh ha ki por 8 baje 8 shiteng. Bad kumta hi ka la pynlyngngoh ïa ka ïing ka sem bad ki la leit wad ban lap ïa ine i khynnah, hynrei kim shym la lap satia ïa ine i khynnah. Bad kumta na ka liang ka ïing ka sem ki la shim ïa kawei ka rai ban pyntip sha ka liang ka shnong bad ïa ki bor jong ka police department ba kin ïarap lem ban wad ïa ine i khynnah. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewsih pat ban tip mynne mynstep ba na ka liang ka ïing ki la lap ïa itai i khynnah hajan ïing jong i bad i la khlad noh na kane ka pyrthei. Bad kane hi ka la pynsngewjer ïa ka imlang sahlang bad ïa ngi ruh khamtam haba ngi i ïa kum kine ki jait jingjia kiba wat i khyllung khynnah ruh ki la kloi wat ban shim ïa la ka jingim lyngba kita ki riew thrang snam. Bad kane hi ka pynsngew sha ngi ba ngi sngew ban pynrem bad ngi sngew ban kyntu ïa ki bor bahalor ba kin shim khia ha kaba ïadei bad kane ka bynta ba kin leh kaba donkam khnang ba kin lah ban ïoh ïa kita ki riew thrang snam kiba la shim noh ïa ka jingim jong kine ha barit. Hooid, ngim tip na kaei ka daw, hynrei ngim shym lah, ngim lah pat ban pdiang ïa kum kine ki jait jingjia. Namar ba na kawei ka sngi sha kawei ka sngi kumba phi i ba ki jingsniew ki la wan jyllei ha kiba bun ki liang ha ka imlang sahlang. Bad ngi sngew ban don na kata ka jingkitkhlieh namar ïa ka ri bad ka jaitbynriew khamtam ka shnong ka thaw kaba hangtei kaba ju mih shibun ha kiei kiei, hynrei ngi sngew ba ngin pynrem jur ïa kane ka jingjia bad nangne shakhmat ruh ngi kwah ba kum kine ki jait jingjia kin ym wan jia shuh ha kane ka imlang sahlang ka jong ngi. Bad ka khubor sngewlem ruh sha ka ïing ka sem na ka liang ka KSU Nongthymmai Circle. Hooid, to don bok U Blei un don ryngkat bad ka ïing ka sem jong phi, un nang syrpud syrpa ïa phi. Hooid, ngi sngewthuh kaei ha ine i por ba mynta, hynrei to ka jingsngewlem ngi ai na ka liang ka jong ngi. Tang ine hi, khublei shibun. Ka long kaei kaei kaba sngewngiew, kaba sngewphieng, kaba par ñiangkriat lada ngi phai dien sha kane ka jingjia ïa ine i khyllung ba la pynsngewjer pat ïa baroh ki kmie ki kpa jong baroh ki khun ha kane ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Namar kum kine ki jingjia kim da jia koit, hynrei mynta kat nangne ki por ki sngi ka nang ïa jia. Bad kumta na ka liang ka seng hi baroh kawei, kaba nyngkong eh ngi sngew ba ngin kyrpad ïa ka tnat pulit lyngba ka sorkar ba ki dei ban da tohkit bha, kin da trei shitom trei minot ban ïoh ïa kita ki nongleh kam bymman. Namar ngi la ai khublei ïa ka tnat pulit kaba la lah ban leh shitom wut wut mardor ban lap ksai ïa kato kaba la jia shathie shapoh Sohra, shapoh Wei Sawdong, haba tang katno ki la lap noh ïa kita ki nongpynïap ïa uto u Raja. Te kumjuh ruh sa shisien ngi kyrpad ïa ka tnat pulit ba kumba ki la leh ïa ka case jong ka Sonam u Raja, kumta ruh ïa ka case jong ine i Heprit, leh shah shah, leh kloi kloi. Ngi tip ka long ka kam kaba khia, hynrei haba phi trei shitom phi trei minot, te ngi kyrmen skhem ba tang katno ngi la lap ïa kine ki nongleh kam bymman, khnang ba lada ka jingïoh kem kloi noh ïa kine ki nongleh kam bymman, kan wan rah biang pat ïa ka jing shong shngaiñ shong suk ha ki shnong ki thaiñ jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Namar lada ka jia ha Nongrah, ka mut kan sa jia ter ter sha kiwei kiwei pat ki shnong ki thaiñ kiba pher bapher jong ka Bri u Hynñiewtrep. Halor ka jingpynrem ka jong ngi ki nongkam bymman, bad ngi da byrngem hi ruh ïa ki nongkam bymman ba wat mut ba phin ïaid laitluid, wat mut ba phin ïaid laitlan, phin ïaid pynheh met lada phi la leh kano kano ka kam sniew.